Kanegade ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli ru elma arwar kimat bakongsan jang khubor menta ka step kilong weng de khot ka lok sabha ya khatsamut ki de khot ka TDP bat nyongut ki de khot ka AIADMK play umintri rangba do khari Narendra Modi ya ka Indian Sense Congress ka ba shispa Andrew Hajalandhar Panjang Pensai ke yang kasari Supreme Court nak sarkar Meghalaya halor ka jingpom pala ban plai im ya ki khatsan ngut ki nongti doyong ki basakut akram doyong la aflai singi menta but room semi final ka Shillong Higher Secondary but College Haka Reliance Foundation Youth Sports Football Championship ka khubor ka babnya Kalampang jong ka Lok Sabha ka Sumitra Mahajan henin kesni kalawang dukhot sipor ya khasangut ki MP jong ka TDB bat nyongut ki MP jong ka AIADMK halor ka jingpun ki wen ka jong ki ha ka yeng dorbar mentala sausin kinthi kini ki MP jong ka TDB ki bala syawang dukhot sipor kilong Ujaidev Gala u Ashok Gagapthi Raju u Ram Mohan Naidu u JC Devakar Reddy lembat ki wei bat ki MP jong ka AIDMK ki ba syawang dukhot kilong u V Panir Selvan C Gopalakrishnan R Gopalakrishnan lembat kibai katulong khubor kayet hu bakini ki dekhot kilapan kiwan ya kiyeng dorwa ngadu ka kelas step ha ka ba kilapatasla ya ka jingtre jong kadam hawa covery halor ka jingdawa bat ka jingdawa jong ban ice yarap song pisa na ka benda ka Andhra Pradesh ka bala penkiwen ya ka yeng dorbar hadu kata-kata wat hadin bala ai jing maham da kalampang jong ka Lok Sabha na ka por sha ka por haba pai sha ka dorbar jong ka Raja Sabha nin kisni ki dekhot jong seng Congress kila mino shabar hadin ka jingbam hun ya ka jubab jong ka menteri ka tanat external affairs ka Sushma Swaraj halor ka Rafael aircraft deal Menteri yang badu kari Narendra Modi hinan kesni ulapan pau ba upkwa banwanra ya ki jingsham ki batmai ki bana ajing yarap ya ki nongrep jong kari India haba ajing kran ha kesni play jong ka Indian Sense Congress ka bashispa Andrew Hajalandhar Narendra Modi menteri yang badu kari ulapan kemau ya ka slogan jong menteri yang badu barem ulal badu syasri ka badai Jai Jawan Jai Kisan bat ka slogan jong Atal Bihari Vajpayee ka badai Jai Vigyan bat umuri ulapan tip ba ka slogan jong sarkar ka jong kadai Jai Anusandhan Vice President kari Venkaiah Naidu hinan kesni ula IT hadu nrew klor teli ki connection sa kinongyo benta jong ka Prime Minister Ujjwala Yojana ne PMUY ha ka jingalang gablong ha New Delhi haba ajing kran ha ka kesni Venkaiah Naidu ula ong baka Ujjwala Yojana ka ka weinik program jong sarkar kami ka bakwa banweng ya ka jingduk na kari nagaliang Menteri Katanat Petroleum and Natural Gas Dharmendra Pradhan haba ajing kran lang ha ka jingalang ula ong bahadin sanpos nam balapalat yaw tundong layer gas LPG kibayo connection kilong khatlai klurmut kat ba lemba ka jing pentrekam ya ka Prime Minister Ujjwala Yojana hakini ki san pusaw nai henry ka jing ai connection kalapoy lang siya ka khatlai klurmut ka ba penpaw sa kedar ba kanir sarkar ka ba menta ka de sarkar ka ba shisha jong kipat ba kakenhon menteri jong ka sarkar padang kalapadang ja ka jing pentrekam jong ka National Health Agency kum ka National Health Authority na kabenta bala menteri kamha ya ka Pradhan Mantri Jan Ayoga Yojana habakran bagla thai khubor man ka sniwalang menteri katanat Law and Justice Ravi Shankar Prasad ulo pentip baya ka National Health Authority on yalamhi da menteri ka kot ka khia jong ka sarkar kami khnang bala ban ai kloy ya ka rai ban menteri kam no ya ka nik scheme kayen kasari bahakli do jongkari ka Supreme Court hin gasni kalapan jing pensai na ka sarkar jilla Meghalaya halor ka jing bomla ban plai im ya ki khatsangut ki nongti doyong ki blak sakut hakram doyong mentala apulai singi ha East Janta Hills ki nong bishar ki bakun thup yo AK Sikri bat US Abdul Nazir kilapan jumab nak sarkar Meghalaya babalai kimpat la ban plai im ya kini ki nongti doyong ki badang sakut hakram hadu mentam kayen kasiri kalapan ru ya kiles jong kiplan kumu ben play im ya kini kinong ti doyong na ka sarkar Meghalaya ka blami khman da u Solicitor General u Tushar Mehta nakaliang ka consul jong ka sarkar Meghalaya kilaya thu ha kayen kasiri bakala shimkhia bha ben play im ya kini kinong ti doyong haringkat ka jingerap nak sarkar kami kuman chpun kmau kaladon ru ka PIL bala file da Aditya and Prasad ka bala batha ya ka sarkar kami lambat ki baide ki bor ban kin ben khre ya ka SOP ni ka Standard Operating Procedure na ka pendaban play im ya kini kinong ti doyong ka bench jong kayen kasiri ka batha ya Prasad bon khot ya u law officer jong sarkar peneng khnang bala ban ai ka jing batha ka bapakam
kani kadai ko All India Radio Shillong ka balam shipi ya khubor kinong yarap ban play im ya ki khat sangut kinong ti doyong ki badang sakut hadu menta ha kram doyong ha East Gentle Hills kidang ya sha ya ki kam jong ka jing pasang ban play im ya kini kinong ti doyong kinong am lembat ki Navy jong ka NDRF hadu menta kimpat la bandung support kram mar ka jing he ba jing ki palat ko haba kali nong nong ai khtien jong kinong yarap uba asus ni hatu kinong am kin pasang ban ngam uba sus ni ulai thu bakin apswa ba ula pentip ru bagdan ka jing kerman ba ko kan saw yar khendiat hadin bala pomno ya ko da ki pula pilip ting jong ka Odisha so uba sus ni ula pentip ru ba ya ka pom bala tip kum ka high powered submersible pom ka bala wanra na Coal India ompat la ban pintrai kam ya ka nadu bala wanra nadu kasini baar na marba kitang pendat ya kani ka pom uba susni la pentip ru bagi nongam kin sangam tat anda ko kan hiar sya ka shispa phut na ka shispa andru phut ka Siang district ka badai ka district jong ka jela Arunachal Pradesh kalala shisha ban kala sya pemana baka de ka district ka bayo boarding electric shispa na ka shispa katkum ka jingte balayo na ka state power department baka ni ka jingyo shispa na ka shispa ya ka boarding electric ha Siang district ka de lemba ka pradhan mantri sahat bijli har ghar yojana saubhagya scheme katkum ka kaipot ka Pasighat Electrical Division kladap ai boarding electric hadu aspa repu artli kilong yeng kibadang sa hadu uno pra jong sunam araja khapra katarat boarding kala pentip ru bang jendap lut banbo ye ki transformer haman lagi snong ha ka wei de kalyang katarat boarding kala dap ai boarding electric ru ya 6000 praspa prapulai tli kijaka kendong lembaga Din Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana ha ka jilla Arunachal Pradesh borok wei Air Marshal Sandeep Singh AVSM VM ula shimti kum senior air staff officer jong ka Eastern Air Command ha Shillong Sandeep Singh uday unong nya lingsun kum ka MiG 21 MiG 29 Su 30 Kirans Jaguar Mirage 2000 AVRO AN 32 but ulalong ru commander jong ka Su 30 squadron but artillery ki flying stations Pratli ki school na ka jilla Meghalaya kila ya shimbenta ha ka National Children's Science Congress kaba Alfunre ko badang sudap Longshan Habuban Nishwar Indonesia nado ka Alfunyo tarik hadu ka Lifeway tarik uno pra jong sunam arja khapra ka jing thmu jong ka National Children Science Congress ban pelong ya kani program ko lamat pin sau thu ikhna school ya ka jinal kam jong science ha kani ka juk ka babenta ha ka ba kini khna school klayo ban ne ya bun ki kam kat kom ka start science bat ka jing thmu ba khmat e ka long ka jing khot jing jirngam bat ka jing khot jing khya jong kari ya kini khna school jong ka jala ki badai simenda ha ka National Children Science Program lasan lang ru da langut kinong hikai bat state coordinator jong kejala ha ju apor kini khna school bat kinong hikai jong kejala Meghalaya kila ai khubai ru ya ba CPCN jong ka State Council of Science Technology and Environment halor ka jingwa shim benta ka jong ki ha kani ka National Children Science Congress ka ba arpun riu kini khna school jong kejala omtang baki wanra burom ya kejala Meghalaya hinde kila yo ru ikhusnam lambat kesman haba phai pat sa khubor yelekai ka Shillong College Higher Secondary Level lembat ka college level kibla mikhmat na ka East Zone 1 jong ka National Championship jong ka Reliance Foundation Youth Sports Football kila yorung sa ka semi-final jong ka ni ka yelekai haba phai ha ka yelekai ka long henen ka sni ka Shillong College kala job ya ka City College of Commerce and Business kabana Kolkata da Sangol lakaway yagi gol jong ka Shillong College la thep da uyo balang nong layer utebans kham Kongkai bat utemi ki pasa upla thep hadu lai gol marway yak khusna man of the match la yo do Robert Khongjo ka jingela ka semi final kan long manda khasni Reliance Corporate Park Hanavi Mumbai Kato ko khubor kalakut kabla wan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong but sakin yat por ni se so but ka Delhi station na ka banda ka khubor hak tin Hindi ha ka por prabji ba ka khubor hak tin phareng ha ka por prash pawam kane ka dei ko All India Radio Shillong